Ki pulit ka kli riad East Jaintia Hills, haka arpu nyau terik unaitung, kila yo ban Kurup hado nriu kendai poin shispa kendai pon nriu kilo kynja. Na kawai ka kali Swift Maruti car, hadian ka jingpen up shrip haka linti surak NH06, haka snong Kongong, haka ba kila kemno ru ya laingut kibriu kibadan keti. Na kaliang Superintendent of Police DSB ka EJHD Ujakpal Singh Dhanu IPS ulaang hadian bakila yo ya ka jingtip ka babanya halor ka jingdan jong kilangot kinong khayidrak ya kibala tip kerteng kum umintu das BJ KR Rai batu Arwin Kumar kibadai na Assam kibala wanda ka kali Swift Desire kabadan yo registration number AS04J0171 Kumtaru kipulit kila pelang ya ka jingpen up shrip ha ka surak NH06 ha Kongong ha ka ba kila yo ban batno ya ka ni ka kali bat kibriu kibadan keti ha ka por kemba ar lai pau baje no phaisngi ha ka jing talasi ya ka ni ka kali haringkat ka jingdan lang kisaki balat luat la yo ban Kurup no hadu kendai pawai deli kisang bat ha ka jingle ya ka tes la pentikna ba udai ukynja ya ubala thmu ban khayi bean na kini ki laingun la yo ru ban Kurup no ya ki lai deli ki mobile phone bat la register case hapo kliariat police station kajing toket kadang ya chakmat kenang ban labdien ya ki badan keti ha ka ni ka kam khayi ya ki jingdi babean